Ke lockdown ke baar ke layat syakalai sengi barki nongkhayi na ki Jaka Nongkyndong ki dangyai Bteng ke Jingwan wat Marbam na ki dukan he ki badan hanong ba Shillong. Ha ke si tho ding ke si ke baki war senchar ke RiKhasi district ki la palai ki dukan he hanong ba Shillong la yo I ber ki spa tali ki kali ki la wan ki un ki wepat ki district jong ka jela ban wan thiet Marbam ban de syakaleng ki shnong ha ki district baki don. Ke ai ke bala yo I ha ke jinglet shang ke RiKhasi channel ha ke leng ki Jaka badan kini ki dukan kum che yomulong stand jeep Paltan Bazar ki pait ba kila yeng line ban thiet Marbam kat baki kalipat kila yeng line ter haki surong haki jo kapor la yo I bawa lada ki pait ba nong thiet kila yeng line hindre ki dan ki khepat bakila klet ye ke jia yeng jengai ka ba shimitar iwei na iwei Kadao baki pait ba kim shimla boat renti ya kata ka social distancing kalong baki duna ki bor pulit ki ban pej bat pahara la yo iru baki dan ki trai dukan ki bam shimla bathai ki pait ba ban boat renti ya ki jing batha ki bor sarkar hindre ki bon kam ka detiar bat shim pisa ban le se kumbale ki babon ki shnong Nongkyndong hakini ki dukan he ki bade ki Marbam kalong ka badan kam baka sarkar kan pani ka jirap je ki bor shnong ban pha volunteer ban yarap pedlem baki pait ba kin boat renti ya ka social distancing khnang ban yada na ka jingbit jong khnyang jingpang coronavirus Nakwa banya thu ipi hakabe day bat ukhaw roshan nakamanta jong uning bunai mi kalapoy bat satan sasam no hakini ki khndias ngi banwan nakaliang jong ki wholesalers barok kiladep ban lift na ki go down jong ka FCI bat menta kalong satang bakin sam sya ki fair price shop nang ta ka wei ka ba ngakwa banya thu ipi nakamta ka allotment jong du bunai April kabe day bat ka jing sam e yau khaw roshan kum malapan manada ka sarkar India ya kaniru ka allotment nglapoy bat ru kini ki wholesaler kila lift la ni kala ra ya ukhaw napo ka go down jong ka FCI Shaki centers ki ba pher ban ngang scan ba hakani ka tiyo ko banwan ya kini ki Marbam la ban sam ha la ki jong kishnong but sakaway ka day but kayo kabangi ong ka open market ukhaw hapo Shillong uba ka sarkar kalad order kerpang kumpa khatway 1,000 metric ton 6,000 metric ton ulapoy but menta uladon hapo yo but banga kermen scam hakini kisgi banwan unampoy susu une ukhaw bade na ka open market ban ngangai scam ba kanungdon kanukono ka jingkerdu halor jo ka bam kadi lamba kini ki program ki baka sarkar klale akarbang nang ta sa ka we shushu ka banga kwa ban pentip yu pi man na ka liang jogi ka sarkar ngilai rai ba iya ka yo ka be day halaki jong kishnong hapo East Khasi Hills ka be day bat ka Shillong ngilai rai ban nodu Monday hadu ka Thursday and play ya kini ki yo la ni kini ki grocery shop halaki jong shnong da ka jing ya skothu jingmut lam but kinong panya shnong but hakas ngi thoding sngi sanjan sngi play ngin play tang ya ka market sale shop la ni ka dukan ka bala ki don ki stockist ki don lapa ki to kinong ki wholesale ki ban sa day ki ban sa lift da ki to ki consumers na ki district ki ba pher but ya kani ka kam in sedang nadu ka sngin ko but ya ka yo lani ki dukan ki badon haki shnong ki thau ngin play na do ka por khandai biji hadu ka por sau biji ban nga kwa shu ban pensyai ba halo jong kani kalong ba ngisku thu ladangi play tang ars ngi lai sngi ka roish ka bajur nilai I manin ka sngi ba ki babon ki briu kimla shu ban boat renti ya ka ban yeng jingai uwe no we pan namar be ki shifting let's say yo hadin shisnya sngi kan don biang ke jingkhang ya kini ki dukan ke jeki na kata daw ko sarkar kla shim ya kani garai balakum nukum nuru nadu skin kong hadu skin palei ngin play ya kani ki dukan hakisnong ki thau but nadu skin thoding hadu skin play ngin play kerpang tang ya ki dukan ki badai ki wholesale items